Kurang job ginong merek kejala ka National Red Run 2.0 ke long apo Goa bla organized ka National AIDS Control Organization naku in collaboration with the Goa State AIDS Control Society GSACS te kane kejing merek kila panlong khar phatri Januari kidon kategori ulong ka 10 kilometer kidon kan te rang bat ki transgender ka price nam tak ne ki ai ban kong san pho hajar ba ar life san hajar bat balai ar san hajar tena ka stir ke jongi ki yo ek jing job ha ki rang galing karan ka ban kong layu khor de Nabil Sahi napo Kerala pada ka ar yo de Daniel Walang napo Meghalaya yo ar pada ka balai yo skemlang suba napo Meghalaya ar ngon napo Meghalaya khor ke jing job te nakine kine ki bayo ban ripstan ha kane ke jing mare la select na ki jong ki state ngut ba ar ngut nei kente nei rang wan transgender ar ngut ki ba job hapo state la organize hapo state la job napo state beda ki sayo ban le ya competition beda shapo Goa te hangte beda nagling rang kinong mare ke jala ar ngut ki la yo ya prize ka ar bar ka balai congratulations namta kini ar ngut la yo khor ke jing job ya kadan ka ba ar bar balai ka ar yo live sanajar bar ka balai yo ar sanajar Takanay, Kulish Bun.